idang sobhai pi baro ki khinna shakani ka program ka bakrpang na ka banta jongpi ka storytelling na ka banta jongpi iwe angin scam ba ka ni ka storytelling ka bangin yo sngo ringka bi ki khinna ki be dan lang hangni kanong ka jingmentoy ba ka jingkarkhu ya pi ka kerteng jongani ka story ka ba ngin yo ban yo sngo hagani ka sni ka de igobi ba isna let's say fila ban mudur i eta igobi i eta isna kini kide arngut shiparlok ki basa hakata ka duryau ka bayar bat ka badum ka babun bha kibe ru ki jingthau ki badan lem hakata ka duryau kalong ka duryau ka ba itnat bat haka ba kidan ki jingthung ki jingtam nangta kidan ki merat ki babun jan le se pitep ru mo chapang ki whale chapang ki shark nangta kidan ki be pat ki jingthau ki dolphins ki be jni lang hakane ka duryau tang ba kini igobi bat isna kim de kita ki jingthau ki ba he bat ki ba krau kum ki shark bat kum ki whale igobi idei ita idok kha ibale sing anum la raban ong yipi da ka khasi namar idei ibaret ithap seriam kum I share ikerteng igobi the fish da ka phareng kerteng gobi isha im hakini ki duryau bat im da dan shikini jaka ki jongi ini igobi yalang perlog bhabat isnam ba ini isna pade idei ita I pistol shrimp kabamut ilong kum I shimprong kini ki shimprong ki degi ba em hakini ki duryau ka ba kini ki ba dan shikini ki duryau ki ki jongi pade ki degi prawn ti igobi bat I snap ki ba ki long perlog ki perlog hadu kata bat ki ya kat chagabe ki let kat chagabe ki wan ki don nang ben tangba ka ba pair ya igobi ba isnap kalong ba igobi idon ya ki khamat ki ba he bha idon ru nyotali ki tu ki fence ya silaban on da pareng mo idon nyotali tu ki fence tangba imdan ki jat I pair bha na I snap kada snap padam idei ita I shimprong I babun bha ki kijat bat kita ki kejat ki jong ikat shabe ilet kat shabe iwan ki sawa kat shabe iyat me kumta kat ki badan ki jingthau ki merat ki perlok le se teng la de kim pet ya ka dur jong snap ki mulawan merat bokin shaw ba he ba hendre anda be ki pai oh di pen bande snap ibaret tambah ka jing sawa pa dia pa bang puli ya kata ka story ha ta ka kot bang puli ki ong kapa klik tik laket klik tik laket sawa jam ki wet ki merat ru ki bay dan lang ban pet ya ita ban yos ita I snap ti tangba ka ba phla ba ita snap pada ka debe idon ki khamat ki baret bha namar kata ka jinglong ka jong I kum ta ya long perlok bha ba igobi ken igobi ilong ka khamat na ka benta isna ba isna pada I yada ya igobi ne kinong shun idan rengkat bat I hakipor kiba kum ta kan ka jinglong perlok ka jong ki kala ya na ka we ka posh ka we ka pot pat bat ki rap lang iwe kini baro atli ki jingthau ki sa hakata ka we ka kalong ka kenja krem bat kani ka krem ki ong da ka phareng ka baro bat la ong bai ni snap ishe pin khut bhaya kata ka krem bat ishe ibengi ki jabo ki jaban ki badan hang tanah marbidan ki kijak ki ba bun ki jong I kum tai ilong ko masar mangi du sensar moi sar ka to ka yeng ka jong I bat ipin khut ya ka to yeng baro ka we ka bai gobi bade ilong iba teng ilong iba jaitu ru im dayarap tanya isna tangba namar ba imdan ki kijat ti imla hi ken balai kani teng ka pentut bat ka pendam ya isna bat yong ni gobi te im julai tang mga ba haban trikam hayeng tang mga ba haban pen khut ya ni ga yeng masu dom ni gobi bat ni teng shaidan kata ka jingya nya ka jingya mai ka jingya bishni mo hapadeng jongki arngon wala dakia bat kia don kam iwe ini gobi pada idan ya isnam bay long perlog ijong I tamba ma iru idan hila ijong ijing snow la ni la ijong ijing perkat syapang isnam I perkat kan ni ka sur ka bajam kan ni ijing sawa ka bami kita ka klik ketik laket klik ketik laket ka penwet ya I yong anda let shani anda let ting shelit lang sya popak ki shelit lang sya ban let sya yo kajing penwet ya kata ka sur yong ni so wit pi ya kan ka sur ka bawan sawa jam na kan ni ka kijak jong ini isnam
kumta igubi ru namar baladon kata ka jing shred ladon kata ka jing bam yo sultanat hapadeng jong ki arngon kumta ha kata ka we ka stem lekut jing mot ken ilong ba ngate ngan pet no jingai ni snap ngam kwa show bani dan bengkat bani snap ngala that bani shong lang bat ina ma la long ka jing thot yanga la long ka jing nya yanga ngala sngo wet ngala sngo nya yi kumta ha kata ka step ka bapernai ilam mi na kata ka duriau ka badum ka balong sha thi sha tarai du isdang ban wan sha ni sha po sha lo jong ko badang ta ka de ka ba tut kenjai lo ong ba sngi ru ka shit ba ha kata ka por bad ka kidon ki be pat ru ki do kha ki baret komai kumtai la smoke men la smoke nat ya kata ka jingi jing i marwei la khabrep ki kmat ki jong i bad ila snow ba ila light na kita ki jing sawa ki bami na ki kejat ki jong ni i snap yong kat tu tingam don kam shu ye snap ngala biang kum ni kumta kal be nang jingi nang le snow ba ila jingi ba ila ya kensan la ong la wan to we do khau ba he ba tau do kha u de u kenja do kha duriau u baki ai kertengi u sea bass fish utau si bass fish ubah he adu kata hakmat jong u igubi long kumi dikhiu ibaret pha mars ni u ila shap tieng le kum no menta ma u wang hang ni te ngala yo bam gobi menta kasi ngam ji yo bam no hande menta kasi la yo bam kum tai ni gobi la shap tieng yong ani le shu kum no kan diga ade ka por ka bakut ka jonga kan diga ade ka por ka ba ngang num la shu ban lat im na kan ga pertheng num la shu ban i ti parlok ke jonga nganum la ban i hakatak por kin mau kan sani snap nganum la shu ban i snap nganum la shu ban i ki parlok ki jonga ki tu ki bahayeng hasam jonga nganum la shu ban le chaka tu ka yeng ka bangai sa lang ba snap ngan le kum no bat namar ba im don la chu ban le kum no ilas dang ban jingi kam shalor i ongan pet nang ni henrei namar ba tau si bas fish ulong ba he adu kata im lat nang tai jingi shapo i ongan le nang ni na po mo bangan la ban lan nang taro im lat namar ba le tau si bas fish ti ulak kier bet tau yari i im la ban le i le shakadiang i ongan jingi no kam shinde pen man ne man ngan yo lat im no ni henrei em shataro i lem la ban lan is dang man jingi shakamon i jingi shataru utau si bass fish ula tau yare i baru ang ba menta kasngi na mangam jiyo bam shu ikini gi do share menu menta kasngi te ngala yo bam yu bat kan long shisha ka jing kemen yang angan yo bani thu ki perlok ki jonga bangala yo bam yo new share ma i hang tala nang shu ban le kum nu la shu perkhat be kala de kasngi ka bakhat du yang ngala yap ba yang ni kum tai la shu khabreb la ki khmat nga thrai la shu it la de yong ngamat ya yap no menta kasngam la shu ban le e Henry haka bakum kata ka por ka baita i gobi idang don haka taka jing shakti ang ka bajur haka taka jing kut lat ke jong i let's go kan san ya kata ka sur click clickety clacket click clickety clacket utau si bass fish wang do kayu tau bahaya kata tau balawan tau merat kin sayu utau balawan bahaya ka sur kata syungan pet no Klam da kertiang dien, klam da pet di manu bawan, ula mudur balawan unu merat kin syau bahe. Ula pet na kata jaka tau si bass fish wangan mat nyan dap syitu nganum yo bam syu unu gobi mentaka sini ngan pet no na kan jaka. But laong ba idei snap. Idei snap den belai na mate snap I bala wan wat ila kim step I pet I wat I gobi shay rim lam. Te yong tek itu gubi la le jini mar wei kle manga na mar bele ila smutu la dan ke jini shirot la dan ke jini bam yasnu tanat hapring jongki arngut yang tek itu gubi te la pet mar wei kum ta kata ke jing wat ke jong I la sngo tanat pede bila sham ya I gubi hapdeng jong kata ke jing ma hapdeng jong kata ke jing le mo la yo ban wan ban yaram ya I gubi te kata ke la long ke jing kemen ita I snap ila shu let bet kum tu ila let kedok bet ken ini gobi ru da ka jing smoke kaman da ka jing snow lat im ngai sampil pis ngo thu ma ka long kum no ban lat im bat kum ta ila perkhat yong ani ge de ka sngi ka jonga mo ya ka banga ka kham shim la yap men ta ka sngi kum ta ila let kedok ya ini snap yong kublai shibun snap be fila wan na ka banta jonga mo kublai shibun la de be fim wan mo fim ne ngala yap kata nganum la shu ban I ki bahayeng hasam jonga nganum la shu ban I ki perlok ke jonga kublai shibun be fila wan ban yarap yanga bat ita snap yong
ngarung ala perkat kin pija she mo te ini I gobi la ya tho hok kan tayong ngako aban pan map na phi namar banga ngala perkat banga num kwa she ban em bat phi ngala angya ngala I wet ya phi ban bun sin phi ong ba phi ter kam betang ma phi kum tang la snow wet nga snow dom me phi nga kham shim kwa she ban dan bat phi te ngapan map na phi kan ngapor namar ba ngala shule bum su nyo ya phi marsin ong kum tai snap yong ngarung ngapan map na phi na ngarung ma shumod do tang mga bi batrim tang mga bi papin ko yen mapi te bamler ki wei te bamler ngarung adon kata ka jing perkan bat sngot nat kata ka jing kudup ka jangki laong baki kilaya don biang kata ka jing sngot nat kala don ru ka bakila ban yi la de kila ban yi ki jing bakla jong la de kila la ban yi kita ki jing duna jong la de bat kila elong parlok biang sa sien te kidan kini ki jing thau hapo ka duriau bat hapo ka mariang lun kum to fin dapen kidan kita ki jing thau ki ba ki em shijur kum ni gobi but isnam ki bade kita ki gobi fish but kita ki pistol shrimp ki em lang rengkat haduriau de fi ko ban pet benya ban pulish phangjong ki em phni I ba kim chia phet chngai ki dan lang bet haju mdai tang ki ni atli ki bade shijur ki be em lang dan skibe pat ki marat ru udan uta ngam bat kata ka sem ka ba ngamla ban ong ya ka da kerteng da khasin ma kam don reshne ki ong ka stock ki niru am ki em lang ki sa lang ki dan lang nang ta pade udan uta we cattle igret ki ong da pareng le singi da khasingi ong sem so we mo ita pade ki em lang bat masi kini ki em lang nang ta pade dan sakata ka we ka tham ki em lang bat kata ka mata ki em lang kimla banya separate kimla banya klat lok kimla banya em maroi ya ha banya em lang ben nang ta pade kidan kita ki skei ki beki ong da padang ki spotted dia bat kita ki kenjat tangau ki bade ki ong ki langgur kita ki bees bat kita ki storm kata ka sim stock lo am kan ni stock am ka shed bam ki merat ki dom merat ki bela kala ki merat ki bela jam anda ba ka bam sakut ki tu ki jing bam ha ka shintur ka jongka lo am ba uni ungap pada wan hang ta ban thau skum yeladi wan hang ta ban khableng bat ka de ka jaka ka ba ka biang bha yu ba ki peleng ki jong kin man bha bat ban mi de ki wei pat ki ngap kum ta ka don ka jing de ka ba chan bha ha pedeng jong ki ni ki stock bat kini ki bis nang tapat kitu banga ong yepi mena ki cattle igret kitu ki simso we kitu padik she yang bet hajong jong ini ki masi am she wan ki yang nang ta she wan kini ki scan ki babentut nang ta gidan ki simat bami na kan ka met jong ini masi am te kini masi kim la ra ban tru ru kim dan kti ta mo madan mangi te ki shu ko we tu dong rum la ra ban ka we lo baro ka we ka men tamba ka jing dan jong ini ki simso we am ka ya rab haya ki ni kisim so we ki bami itu ki knyang ki bami itu ki jinren ki bami itu ki simadam te ki yo jing bami la jong kat ba ki ni ki masi pada ki yo jing kemen nakata ki yo jing hun yo jing smotenat nakata kat ba ki tu ki be pat ki krap mo ki tu ki tham ki tu pada anda bekila ya bekila kila emma kan nga perthai lo ong ba ki let ban shna ki yeng ki jong ki ha ki yeng jong ki mata ki dan am tu ki snap ki yeng ki jong ki ti anda bala mi ki mata lang tu ki ni ki hermit kram ki ong ki hermit kram ki shai let shna yeng hang tu kumta klam ki hermit kram isnil imla ban im klam ini isnil ini hermit kram ru imla ban im nang tapat ka bastanat bhai gitu ki spotted dia la ni gitu ki skate gitu pada ki lek kom no ki shet kerdam mi ki kejat ki jong ki am de gitu ki kejat ki ba e bha ban pensawan namar ba andawan ki nong shun shong dawan kom ki yang siat marat ne dawan ki wei pat ki marat ki ba he ti ki lek kom no ki kerdam itu ki kejat ban ai warning la ni ban maham ye gitu ki langgur gitu ki tangau am ki badan station drong ki dang bah itu kita ngau ki wan chapo ban wan ba mi kisla nang taban wan ya kai pengat marsen kerdam kini ki skei ki marabi but chate she drong kini ki tangau nama bel yu ki la yo lupa ka jing maham na kini ki skei kan ba anda shibet dala pet ki nong shun bada kini ki skei ki le akno ki shikam arkam la ne lai kam kini ki sla ki kawang na ka benta ki
skei kadang ke jinge dei ka bacan bha hapdeng jongki neki merat kumta habanga perkhat am ye kani story na adu ning kong shpangi gobi bat isnam shapang kini ki wei pak ki merat ki bau blei ula thau bat ula pelong bat ula bu mo hakan ga perthei nga perkhat kan nu tambangi mo ki khun ki jong blei kan nu tambangi ki khun ki jong jisu ya ka bangi ngi don kam banya nang banya imlang banya salang kumnu ngin nang ban smo thu bangi don kam iwei klam iwei ngi num la ra ban im ngi le singila nang la start shibun hendrei dan pada hakawi ka benta bengim nang hi ban le dalade ngi dan kam hi ki wei ban yarap yangi ti kumta habanga perkhat chapang kata am ngakan mau ka wei ka dekat bible kan yang pulin nakan ga bible ka shithi sho Petrus kan nong ka bening kong ka dekat ngom ban ka shithi ka bening kong Petrus kan nong ka balai ka dekat ka bapran ko ong kum ni tengah ko akini ki khna ki badan bat nga kan ka por kan pen bod ya kan mo ong shithi ka bening kong Petrus Shithi ka bening kong Petrus lenong ka balai dekat ka bapra ti ha ka bawai no tu da long baro ki bayamot ka ju ki bayai shalem ki bayai kum shipara ki bajam nun ki basngauren ki bale mar keliang ya ka basniu namar ka basniu te nganget mafiru ki khna ki ba yo sngolang ya kani jingi thu akana hanaga sngi finkin mau ya kani ka shithi ka baning kong jong Petrus kal nang ka balai ka dekhat ka bapra ka bahikai yangi bengin nang banya imlang bengin nang banya longlang kum shipara ki bajam nun bat ki basngauren tinga nget scam bakani ka jingi thu khana man ta ka sngi kan hikai yangi bangila ban sngo thu bangilong kum ki khun ki jong jisu ki bayanang ban imlang bat ban salang bat ru bangila ru ban long ka jingshai shikiwei ki bampat chimtip satya ya ujisu bat makiru kin la ban snuthu ya kan ga jing yen ka jong o te kan ga portu ki lang ho blei ki jing dubai bat nga ka pat ingi bar khai bangin ya khabre bi ki khaman ngi yo ban dubai ngan dubai manga bat finya khabre bi ki khamat ki jong phe Try Jisu ngi wana khamat chomi gan ga por ngi angu yambi ken Jisu ba mi hikai ngi lingba jong gan ga jingya tho khana gan ga sngi shaphangi gobi but isnam bon sin ken try ngi teng yim julia ken try Jisu ga kam man ga chomi teng yim nang ban ye yen ngim nang ban ye im lang salang ngi bon sin ye shrot ngi mai bat ngi scam ba lingba jong gan ga story ba ngi yo sngo man ta ka sngi kan ya rap ngi bengin nang ban im da ka jing yen bagin mele markal liang iwe hende bengin don ka jing jam nun bengin don kata ka jing yen ka bawan tang nami yara bengi ki khina bar khat ki bas ngap ikan ga storytelling man ta ka sngi bengin don ni ka ta ka jing snow thu bengin ma ya ta ka jing yet ka banami khnang mangiru ngin laban et lami ki be ni anyo kin jisu ba mas snow yingi na makteng jisu ngadwai amen